ka jaka ïa kaba ki khun Israel ki cross lane ki kam na shiliang sha shiliang ïa ka wah Jordan ka dei marpyrshah ïa ka Jerikho. Bad dei ruh ha kajuh ka jaka ba ïa u Jisu la pynbaptis da u Ïoannis Nongpynbaptis. Bad ha kajuh ka jaka jong ka wah Jordan u Elijah u la kiew sha bneng da ka kali ding. Kitei lai tylli ki long ki jingjia kiba khraw katkum ka Baibl. Ka jingkros jong ki khun Israel ïa ka wah Jordan bad U Blei la pynrkhiang ïa ka wah. Ha kajuh ka jaka la pynbaptis ïa u Jisu. Bad ha kajuh ka jaka u Elijah u la kiew im sha bneng da ka kali ding. Haduh mynta ïa katei ka jaka ba kros ki khun Israel bad ba la pynbaptis ïa u Jisu la tip kum ka jaka ba la pynbaptis.